Mentarasmi, but Khamtam Yaka Meghalaya People's Outreach, Badru Yaka Batisi Media, Kaba Lapli Yagi Kanikalat Kadenti, Ban Pensapayam Yakaniga Kubor, Shakari he berkejela berokaway. Dia kumba pitik bangade Miss Bertina Lindo, lalu inu hikai haga English berkum English trainer ru. Dia Henry Smith Bokno anamarba nakajingwan kaklam. Dia kumba barohi ni mati kecingnya, dia kumta ngaru alamat hi kecil kecingnya. Dia kecingnya denti kejoma lakalong haga puli putih ni hakikam kijam ni haga yat kayen ni haga kecingnya deh bat kiberiu kalong ke keba kebang kumbangan suong no tang u balamat un sungtu ya kata dia kani kadi ka khubor mentang sini ba nadon ka thong hakmat cuma bangade ban pendep ban aktif bakani ka thong kebanga ngade ban pendep kanlong kanuksa kebabahatan ya ubabun kata untang ya ubriu badon jinduna hidup khotmet andre kakum kajing yoi kajing shem kajing lap kajoma hakini isi bamenta bawat kibriu ki bomdon dia kajing duna ki dukhat medru kisa adien bah bat ki judon kamen sim ba kimpwa ban pule bat bakisnyo ba kajing pule kamlong kata ke ka jing mentoy ne ka lawai na benta kajongki haga jaka bakin puson sadi bha ni pandit jemut bha ni ban shimphia ya kajimpule kaputhi ki kam ki jam bat kunta ter ki babun ki khna samla jmi mta ki ngop ha ki jimpan shoy ki babun bha bat kani kalong ke ka basusi bha te namar kani ngadon ya ka thong ba kajing duna joma kanomlong kanomla banlong kata kadaw ya ki babun bangamla ban poi shika thong ni ban kanjo shika thong need to reach the goal, need to reach my destination henry kade banlong ka muksa bat kajing ai men sim ha ka ba ki babun ikna samla lau baduna ni ubong dunaru kin yo ya ka ju hi ka men sim na nga ba kin long kita ki bru ki batre shitom ha kajing im kajongking hoy kajing im kamlong kabasu. Life is never easy, but when we really commit to it, I'll tell you, life seems to be very, very easy. Tika kata kajing im kajungin imna ban ong kajing im kasuk kamsuk shisha kajing im kat kita ki post nam ngalaya dingba kamsuk shisha kajing im la kade habaro kilian kamsuk hendai lada fi komit ban pendep ya ka hidon ka thong ban pendep ya ka kabawan hi na du kamen sim ko jongpi phila ban pendep ya ka kumbangan ala pendep ya ki thong ki joma bat kumbangan sadang pendep ya ka thong ka ba ngadang yaile hadu menta menen te khandiat ka bang akwa ban pensio sya ka sarkar menta kasni ka long ba lese ka sarkar ka ba ka vote jomi ki PWD kamdon jimentoy lese ngidon tangkat mo pheu hajar mo dhakni hapo Meghalaya ki ban vote te lese ka kelep no ya kata ba ka jing thap vote jomi ka long le no e lese kim kan mau ba ngiru ikershan ya ki bakin ba ngidon ya ko hok ban jiet ya utau nong yalam ni nong mi khamat uban pet lem ya ka bha kamiat ka imlang salam hi bro ko we te maso ban ong ba haba fitrei na benta ka imlang salam maso ban ong ba to khmi itu pet lem ya kitu ki badon kam shisha ya ka jingarap ka jongphi omdei ba phin menta ka singi phin ong hoi phin kular henre ka singi ba ar ka singi ba lai phin aklat no phin tip shu ke ba phin bana shu ya ki jingron kam lem ki khamtam jong ki breu ki badon jingduna ki du khotmen te hakaliam ka hukom ka puli ka puthi ba phin pentik kana ba ki yo ya baro ki ka hok kumba ki we ki yo la kalong ha ka puli ka puthi ka kam ka jam khamtam ka kam ka jam namar benta la bun ki khna ki ba la kiu bha shaphrang ha ka chimpule ka jongki henry ha ka bakut kimyo ka lat ka nanti ban thep ki kam ki jam teng bun naki ki la thep ki kam ki jam ka poi ha du uput ba kim sha khot ma tam man
tho exam watang ban face interview ru kim shakhot kim shim na yo watang ka message hamir lani ha phone call ru henry kat ba ka khubor pat hadin habur ondai tip kalong ba ladon ka tu ka post la de tho exam ka tu ka post ladon ba yo interview te kata kalong ke ek ba ka sarkar khamtam kini ki ba ya deal ki ba ya tray bat ka tenab jong ka persons with disabilities kum ka social welfare department niki state resource center baro kini ki baron banta ki ba de ban khmi nak banta ki PWD ki la de ban budin bahaya kum kini ba ka ba jia ayu hakini ki si pidon ki ki problem tem namar ki babun hi PWD ngan kerpat ya kiru bakin long ni baslur ban mi sya khaman ban lek ujor ne ban lek ya thu ya ka problem jompi ne ya ki jing ki jompi namar ho oi ka long hi ka basisha ba baro hi onom don por ban kro on kujor ne ban kli phi don kam ayu phi don jing ayu mereka de hi nangiru ba ni de ban long kita ki baslur bagi tip bagi don ki briu nak benta ki jomi ki barabu kartang ban pet lem yang kebaha kamiat ke jomi ni dei bangi hiru ban long ki baslur ban lek sheki ban wat jing tip ban keli ban pertheu ban yathu ka problem ke bangi ni lamar tie mas ngoro ban ong ba ya ka sarkar ban ada ka thumkam ya ki briu khamtam hakum ka social welfare department office masuk berlomba kade bantrungkam yang kibriu kibadon yang ke background with regards to persons with disabilities because sometimes if we go to the office we inquire for this and that the person doesn't know anything about what the person with disability is really in need of te kalong shisha ke ba syokumba should have ya kam let's say badi para bahayin ni balai ni ngintip henry katu ka jing tap kam tu bayu ay tu kam tip ke ru hak baya de bat ki persons with disabilities te kalong ke ba susi ba nak banta ki persons with disabilities hi baro te nakapo siya ka poru kana juam bat na juyay budin ya ka ni ba kasorkar kala de bat kiu no ya ka unemployed allowance scheme ka jomi bat kum juru ya ka chief minister social assistance scheme gimla ashu ban im na kasam spa shi benai na lor bagi yo por ke babian bat kam gimla ashu ban im kapum bagi pet ha ke jindon kam hakini gisni menta kayo ka hat kala rem ha te pinda perkhat ila jongru ngatharai lada video atang sam spa shi benai pindom hun pindom sup pindom dap hi te ka ju ngiru ngilong kumta Oat pila kerjaan yang kada pila na ibori tamba nakapor sa kapor ngilaju kan snyo batu penkiu tu yarap tu kerjaan ba kani ka jimyo kalalong palat ka ba duna bangim snow na shu ban im da kani henry lada ka sarkar kadang singap menti ka kuman ni kini boro te kalong ek basumusi ba te hakapor ba finlek canvas election film segun ki kular baro kata kam suyahat namar ngiru hato por misngap ya ke ba fi kular na kabantau pai ba na banta kini kita bat le se don na pedeng jompi ki baklat ru ban mention ba ladang iwan hakabor gin persyang ban yarap ki PWD ban le kunta bun ki baklat watam ban mention hakasngi ke ba fi alap election ru te kalong sya ke ba susi yani te nakermen bahkan di khubor kan poi shekish kor di sarkar ba nakermen ba kinshim ya kasenjam nak benta ka baha kamiat jongi hi baro ba kanang baka imlang sa alam hi kan kiu habaro kiliam publish subun nak benta kani ka program ka bangayo banwan benta kasni bat kalalong siya program ka jing khu jong ka program bat ka ba ay sim lem ya ubabun publish bun
Ini pernah bisa loh, oh iya loh. Kan pandai pandai berapa? Berapa?